Ngi dap da ka jingsngewkmen bad ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ka jingleh bha jong kane ka pyrkhat na ka bynta jong ngi u rit u ria uba kit uba ban. Ïa kane ka histori kaba nyngkong eh ba ka sorkar kan shim ïa uta u sienjam ban map haduh 900 klur ïa ka tax kaba ki dei ban ïoh na ngi paidbah. Ka dei ka sorkar kaba nyngkong eh hapoh India ban pyrkhat na ka bynta u pud shiliang, u sem shiliang, u rit u ria, u duk u suk. Da ka jingstad, da ka jingshemphang jong ki leader jong ngi, ki la ailad ïa ngi kane ka kabu ksiar ba ngin siew sa tang 10% ïa ka witness, sa tang 20% ïa ka tax. Ka pisa, ka khajna kaba dei ban ïoh ka sorkar ka la duh noh. Tang ba da ka jingïohi jngai jong ki, ki ïalam ka mat jong ngi, ki kloi ban map ïa ki tax baroh. Nga kyrpad ïa baroh kiba buh kali, naduh ïa Alto, Mazda, Tourist, Bolero pickup, truck bad baroh ki commercial. To sngewbha ban shim ïa kane ka kabu ksiar, ka kabu rynsan, ba kin siew noh ïa ka kot kali jong ki naduh mynta shaduh shakhmat, khnang ba ngi ruh ngin lah ban contribute for the growth and development ïa ka sorkar jong ngi. Nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw eh ïa i Chief Minister ba don burom jong ngi, ïa i Deputy CM jong ngi, Sir Prestone, khamtam ïa u Ma Sniaw, a man with compassion, a man with principle, a man with integrity, and especially a man for the people. It is a history created by the Deputy Chief Minister Shri Sniawbhalang Dhar. Haduh ba poi ka sngi jingjop, ka dei ka jingtrei shitom jong i Ma Sniawbhalang ba ïa ka dei ka kam. Ngi ai ka jingkhublei ïa i met lang sien. Ngi duwai ïa i. Khublei Trai Kynrad ba don khublei ïa baroh ki minister ba don hapoh ka sorkar. Khnang ba kin lah shuh shuh ban trei na ka bynta ka jingbha bad ka jingmyntoi ïa u paidbah.